Ki MLA ki Syajid ban mi khmat ya ki nong thep wot jong ki ha ka ying dorbar bat ban pan pau ya ki jing don kam jong ko constituency hanrai khlem da du jing kermen ya ki jing don kam ki ba kham he jong ka jalla ka ba sneu si ka long ba ya ka banta jong MLA om pat sneu thu shai ha ka ni ka jalla Meghalaya ki briu ki don ka jing sneu thu bakla ba UMLA udai ban pan bet ya ki jing e jong ki nong chong chnong kum ka jing penyat ya ki jabo jaban ka jing pen poi ka jing pen bha bat chna surok ka jing pen khoj ya ki jabo bat kum juru ka jing siu ya ki bai sumar ka jing siu bai school bat bai kot na ka banta ki khna jong ki nong thep wot jong ki ka jing long shimet bat ka kam san prathai ki ya dai palat bat ki MLA ki la kletno ya la ka kamram ba shisha hanrei kani kala jeru namar ba ki MLA hi kila kershan ya ki nong thep wot jong ki bat penlong ye ki ban shania ha ka jing kershan jong ki kat kum ka riti sanchar kari India la aibor ya ki MLA ban thawan halor baro ki mat ki badon ha ka thup jong ki chela bat ka thup jong ka concurrent list la airu ye ki ya ka bor pisa bat ka ba ki MLA ki dai ban ai jing manjur ya ki no ki jing lut ki balale na ka pala tangka jong ka chela baro ki kran bat ki jing terwa ban pen kiu khajna kidai ban yo bor na ki MLA khnang bakin la ban pentrai kam bat pentrai kam na kabanta ka roi ka par jong ka jala ki MLA ki pendon kamru ya ki kat to kat ni ki bor trai kam ki jing sanchar ya ki kam bat ki kam balale da menteri rangba bat ka dorbar menteri ka sarkar ka bas sanchar ka don ka jing kit khli ha ka ying dorbar thawan na kabanta ki rai jong ka baro ya ka wot bam chania la ban pas tang da ki MLA jong kanu ka jala kila ru ban pendon kam ya kapor keli ki jing pen kala bat ki jing pen kala ban khang lat ya ka jing ya lat lut jong ka tnat trai kam jong ka sarkar jala ki kamram jong ki MLA kilong ban wanra ban yatai bat ban pen kala ya ki bil ban thau ya ki an bat ban thep wot ya ki subject balakdeu ha ka state list bat concurrent list UMLA ubamdei menteri udai ban pendon kam da ka private member bill ban penki ya ka ai ka ba kisneu dai ban penlong an kumta ka VPP ka don hok ban dawa ya ki kat to kan ni ki jing don kam ki MLA ki don kam ban long ki bayat lang ba kumta ki don kam ya ki lat le ching le unong ya kali bat ka bai phniang kali man ubnai UMLA u hab ban le jingo ya ka jing jrong bat jing he jong ka constituency bat omla ban khmi lenti ba unmi na ka pala tangka ka ai ka ba ka VPP ka la kadeu shaphang ki nong sha thung ha ka san pathai ki bayo ya ka bor sarkar ru ka long ka jing shisha ha ka banta ka banangkong kini ki nong sha thung ha ka san pathai ki ba kham bun sin ki dai ki MLA ki bal sha rem ki ba sha siu na ka pla tang ka paj ba ki la pandep ayu lait no tang ban shakri ya la ka jong ka jing mantoi ki sha siu bai lut san namar ba ki la rem ha ka election ka balong ka ba pau shai ba kam hok kibriu kidai ban kantaj ya kine ki politician na ka daw te balai ka sarkar ke kershan ya ki kalong kum ka jing le ben ya ka mon jong ki paj ba ka VPP kalpan skem ba kum ka seng san pathai kan hikai ya kibriu ban nom dawa ya ka jing dawa shimet bat kani ka dei ka jing pen kala ya ka san pathai ka badon kam ha bon palat kibriu ki ut ya ki MLA jong ki na ka banta ki jing don kam shimet kum kini ki MLA nangta ki habban pendon kam bakla ya ka skim MLA ban yo biang ya ka ai ka ba ki la ai omdon MLA un siu pisa cha ki nong thep wot jong u na ka personal account ni na ka pla jong u ha ka jing shisha ka ni kar kom ka dai ban sange no namar ka dai ka ba khang lat ya ki babon ki riu shimet ki badon ha ka jing mot ka ba bha ban yele election penkut ka kerwo na elector bat skem marbo